Pet paralog kene kadai kejaka jukai kabangi dang sudap sina te ki bakwa ban tiap lene ki bakwa ban i kane ba kane kadon hasinong mo tenrao te kane ngidang sudap sina ban sina ya ka design kabalong kumne pet se ki bom pat yo i menta kasngi kade kasngi kaba syai bah ka banang te phila ban yo i baro ki jaka tiba ilut nang ne ka jaka te kene ka jaka kadai kala jengai kumba lai spa metarai ai ter seneng ti kene ka jaka kalung riat bah tingla ti hakur kom ka babiang te lada phiwan ro kam don shu kanu kanu ka jingsir dan ka jingting te nang ne phila ban i barok hoj sodong kini ki jaka ki badon ne hakai te lada ka beneng ka syai bah te i ha du istai po bangla pet ki jing riat ne ting shupun i tang malu mala phi balase lada don ki bapai kene ki video ane ki bakwa ban sangkai po yung kene ki jaka ti kila banwan kene kiliang yung kasinong penbait bay kene ki jaka kadik sin kabaning kong bang dang sina mentah te hadin kermen bakane ki jaka pansa long ke bapu baping kumbalong lem kiwei pet ngi i sodong ni kene ki jaka ha du tai jengai ba ikane ngi dang snam ta da kaskim hispas ngi kumbang yong tingi dang penlut tang kumba khatsau kane khatsan la kai kane ki jaka sodong kabadon hangne baro hi ki thanyuar ngi lai i na kane ki jaka kene ki long tang ka video ka balakot tela se ladang ladap khamba sak ni biang phi hakiwai pat kisni kublai shibon